UMDC kalai mengkrak malki konstituensi ubak Fantin jela kadong ulapan pau ya kejing bom snow yahap halor karai jung UMDC kemaulai konstituensi ubak Tibor lang patau ban mino nak National People Party NPP ban yakun nik MDC election kumukur tong simet habakren sekilat patai kubor ubak Fantin ulong bakalong derpor palat ya ubak Tibor patau pun simrai ban mi nak NPP nak bak kedauru bukum unong mi kemat ke parti uladai ban pensai pajba babalei udon haka parti NPP bat balei udai ban yaine haka ban mino kumman kedau hangne manta kasi kan reutrik uba Tibor lang patha ulaiti ke siti ino kam kumiem haka isi balelam dak National People Party hapo ka KHADC keyangar pula long kendit nama ba community be in don be baka party nama ka jing job jing lam tip politics dai lada dai manga ha jaka ju itang num e mai pai don ka jing suthu la jong kata ta ka dai ka song hai ngam kan thoi ka tan dai ngabu la di lada dai manga tangan num thi nama ka party kala le ba ya ka ban mulia ni ka state ke jungi ban pen bahai ni ka state ke jungi ki kam ki ba ba ka party kala le ka jing alam jung CM jungi deputy CM jungi second road bu sa prestun but ki ministers bu phe te ngam dan daw ngan mi na thai pen dakali na I thai don ka daw I don daw nem na thai num don daw te ngar nga so ba nga ko mu nong elam hi ngan hap convince ki pa ba ban pen thu ki bangal balai nga dan ni party balai nga jale ni party nga ka don daw ya ka party bandami ka don nong rim nga ngam don daw ngam lap ki jing sniu rei kot ka bangi ni don kam mangi nam ta ki pa ba kim ju I no te ka question ban phet na ka party ban I ka party job lem ngim tim tang ba da dai manga tang am yang ka nong rim bang nam I tim ngor ba kala dir pala kapon na tai ba kala dir pala tim ta te jing sha election stang so shibana dum ta ba nong gan thi te nga te ka so pala slam pala dai don te jing thu ban I ka party la di ban I na du ki du bana chwa lu da so shong nong rim ti ha bai dei ba ka jing weng no jong ka kongres na ban ya trelang ka NPP pa pitan ni man no ngam su thu shu da le si ka di ka politics ki kwa ki don kam ya ka party ki jong ni ki lawan ya sno menta ki su don kam shu ki phet no ta ka di ko wi ka ba tai along la sha ila shu sha yu si barabot ti ha tu kan la ai ban wan ra jing men toy nak menta ka kongres ba ka le kum ni na menta ka parti kongres ngan komen da nama ba ngam am kwa hi nama ngam jukli ta da ba sepang wi parti ngam jukli ni ki bi ngam jukli opinion na ngam ju wa jing tip hi ngam pet bi tai ka parti la jong hi ngan ya le ban kenti ka parti la jong hi tang ta hi tangi ju I barabor hi ba ki wi ki parti de kat badang de ka por basdang ban thau ya ka isi lani ya ka sarkar kiwan ban ya so bat ka NPP onda la de ka por bakin lek biang thok pai ba bat ki I no da ka ba ki ben ka la ya ka NPP ka ka ba phidon ban ong halor ka ni ka kata hi ka jingle ka jong ki ba ki use and throw mo te kata hi ka dei bo pa ba di ban I aba khadu ki penan kam yang ni da den ki ben yang ni te ta ka jilong hi barabor ta I ki barang ben mat nang ben ngi nang le kam ram la jong